Khasi baby boy name starting with alphabet N. Kyrteng khun shynrang da u N. Nangkiew Irat, Nangkynjoh, Nangkhraw Burom, Nangïohbor, Nangjop, Nangjoplut, Nanglamphang, Nanglambha, Nangïaijop, Nangsan, Nangsanbha, Nangsharai, Nangsanbor, Nangsanbawrbha, Nongsaiñbor, Nangskhymbok, Nangskhymbor, Nangshan, Nangshanbor, Nangshanborlang, Nangsuk, Nangtei, Nangteibha, Nangteinam, Namebanshan, Namebantei, Namelajop, Namelashai, Namelakmen, Namelakitbok, Nambha, Namphrang, Namphalang, Naphang, Nashlem, Nachwamehi, Nehbor, Nehborlang, Nehlang, Nehskhem, Nishan, Niar, Niar Jingmut, Niar Banshem, Nyom Shaphrang, Nyewlang, Namebanjop, Namebankiew, Namebanjanai, Namehi, Nujorbha,